Yona, barok ki jingkren kilong ki ba, thili, bat ki ba sudah shisha ki bom shong nung rem, hey ruem. Kador de kabaluli, hoy, kadonot pat ka ba arsap ko musuri ko sni lang bro. Kulong kapayu ni bom la ban panbyang ya laki ing ki kun. Katengah ba pli kamban si, ban lei ban bala, tang ban byang ka kun, bat ki ka sem. Henry, anda kane kolong kami, kalabe no yu, uni pat utmu balik ki kampan triem. Ti hey kin kata. Kata ka jing shisngan juk ki kentai ki kena. Kiba ka don ka jing kermen kumur jit ni rishon. Kane ka de shisha ka kata ka jai beri barok hoj. But ka don ru kowe. Ba menta ula ek to kami kai jung u. Ka ba don buram bat barok pite biya kata. Henry menta pat don po patakiat barok so kenta. To hatu pila mo banchania komuni long pa. Hanga shimet em. That's all, Your Honor.